Khublei ïa phi baroh sa shisien sha kane ka video translation. Kane ka dei ka lynnong kaba phra jong ka Beginners Level 2, Numbers and Counting, English to Hindi and Khasi translation. Mynta ha kane ka lynnong ngin nang ïa ki number naduh 71 haduh 80, ha ka ktien English, ha ka ktien Hindi, bad ha ka ktien Khasi. Ka video kan long kaban ïarap bha ïa phi ban nang, ban sngewthuh bad ban tip ïa ki meaning jong ki number ha ka ktien English, ha ka ktien Hindi bad ha ka ktien Khasi. Ta ka daw sngewbha ïa peit naduh ba sdang haduh ba kut kane ka video khnang ba phin sngewthuh bha. In English, 71. In Hindi, 71. Kynmaw bha, ha ka Hindi, 71. In Khasi, 71. In English, 71. Ka bym mut ha ka Hindi, 71. Ha ka Khasi pat ka mut 71. In English, 72. In Hindi, 72. Kynmaw bha, ha ka Hindi, 72. In Khasi, 72. In English, 72. Ka bym mut ha ka Hindi, 72. Ha ka Khasi pat ka mut 72. In English, 73. In Hindi, 73. Sngap bha, ha ka Hindi, 73. In Khasi, 73. In English, 73. Ka bym mut ha ka Hindi, 73. Ha ka Khasi pat ka mut 73. In English, 74. In Hindi, 74. Sngap bha, ha ka Hindi, 74. In Khasi, 74. In English, 74. Ka bym mut ha ka Hindi, 74. Ha ka Khasi pat ka mut 74. In English, 75. In Hindi, 75. Sngap bha, ha ka Hindi, 75. In Khasi, 75. In English, 75. Ka bym mut ha ka Hindi, 75. Ha ka Khasi pat ka mut 75. In English, 76. In Hindi, 76. Sngap bha, ha ka Hindi, 76. In Khasi, 76. In English, 76. Ka bym mut ha ka Hindi, 76. Ha ka Khasi pat ka mut 76. In English, 77. In Hindi, 77. Sngap bha, ha ka Hindi, 77. In Khasi, 77. In English, 77. Ka bym mut ha ka Hindi, 77. Ha ka Khasi pat ka mut 77. In English, 78. In Hindi, 78. Sngap bha, ha ka Hindi, 78. In Khasi, 78. 78 ka mut 78 ha ka Hindi, ha ka Khasi pat ka mut 78. In English, 79. In Hindi, 79. Sngap bha, ha ka Hindi, 79. In Khasi, 79. In English, 79. Ka bym mut ha ka Hindi, 79. Ha ka Khasi pat ka mut 79. In English, 80. In Hindi, 80. Sngap bha, ha ka Hindi, 80. In Khasi, 80. In English, 80. Kaba mut ha ka Hindi, 80. Ha ka Khasi pat ka mut 80. Khublei ïa phi baroh sa shisien. Nga kyrmen skhem ba phi la nang, phi la tip bad phi la sngewthuh katto katne lyngba kane ka video. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngan sa ïakynduh bad phi ha ka lynnong kaba khyndai jong ka Beginners Level 2, Numbers and Counting, English to Hindi and Khasi Translation. Shuh shuh sngewbha practice na ka por sha ka por, khnang ba phin lah bad sngewthuh kloi kloi. So, da sumar bha ïa lade and keep on learning.